khubor nakashlem jong Imsaiñ Hima. Kashlem patai khubor jong kari India ke India Today. Kalau yo Jingpahara ke jakari jong hedu ke genhun Lehnoh Lashkar Taiba u Hafiz Zaid ubadiru ubadan keti ha jing thombor ha 2611 ha Mumbai bad kilalap baula im light lut ha Lahore daga Jingpahara ke sarkar jong ke Pakistan. Usaid ubashawat ha jingja thombor jong ke 2611 ha Mumbai langit juru baudei unong aibut ha jing thombor ha Pahalgam kebalashim ya arpun rengut ki mensiam beriau ha ke arpu artarik u yayong. Uzaid uim usa aringkat bat ki para beriau ha ke wei kanong ba ke penlingo bakat unong yalam jong ki Lehnoh unya im ya salang ringkat bat ki para beriau. Ka India Today kala yo ya gidur satellite ki bapen kumno u Lehnoh balawat baha da ka India uri ya ki jakapat ba ki bor pahara shimet jong u ki lepen dikanaru sya ka India Today bagi dei ki balabu knang banyada ya u Hafiz kani ki jakasa jong u ka dan hapo ka Jingpahara baru apsau kenta. Kadur satellite bala yo da ka India Today kapen ka jakasa jong ni u Lehnoh ubasa ka yeng ka bahe ka balong kum ka mos bat ka madrasa bat lai ka pak shimet ka badang shuthau thamai kebadan kijinan kam shimet na kabenta u Hafiz. Kidur ki bapen ka te ka jakari ki pen ba ute u Lehnoh u im ka jing im ka basuk basan hapo ka Jingpahara jong ka sarkar Pakistan ka ba ka Pakistan kala kam ba ula sya aset patok ka Pakistan kadang beteng ban kam ba usaid udang sya aset patok namar ka jingbei tingka ya ki Lehnoh. Kita nak terikam jong ka India kitip ya ka jakari jong u Hafiz Zaid ong kita long khubor ha ka India Today. Ha ubnai baladap ka India Today kala penwi ya ki khubor ba ka Pakistan kala pen khlan bhai ka Jingpahara saudong ya u Hafiz Zaid hadian ka jingsha penyap jong unong yarap bajan jong u abu gatal katanat sentiat jong ka degari ka ISI kala bishar bnya ru ya ka Jingpahara ya u Zaid bada ka jakasa jong u lapen kala sya ka subjel. Hagju kapor kita long khubor jong ka National Investigation Agency NIA ki yathu ka India Today bagajinya de jong commander ka Lashkar Taiba u Farooq Ahmad ka don ka benta ka bakongsan ha ka bayarap ki Lehnoh ki badan ha Pakistan ban penlong ya ketika kam thombor ha Pahalgam langit bu Ahmad benta udan ha Kashmir POK balasan sha da ka Pakistan uladan benta ha ka bayalam ki jing thombor babunjan ha Kashmir ha ki arsnam baladab lingba ka sleeper cell network jong